U Apostol Paul um ju duwai kiba ngeit ba kin ïoh kam ïoh jam. Wat la kata long ba donkam. Um ju duwai ïa kiba ngeit shaphang kaei kaei ka jingkyrkhu kaba kynja doh, kaba ha kane ka khyndew, kaba ha kane ka doh. Ka jingduwai jong u Apostol Paul ïa kiba ngeit ka long ba kin khlaiñ ha u briew uba shapoh jong ki. Ka don ka jingïapher kaba khraw. Hynrei majority na ngi kiba ngeit ki Khristan, majority ka jingduwai jong ngi ka long shaphang kaei kaei kaba ha kane ka doh, shaphang kaei kaei kaba ha kane ka met, shaphang ka kam ka jam. Duk pastor duwai ïa nga ba ngan ïoh kam ïoh jam. Pastor duwai ïa nga ba ngan ïoh ïa u lok ïa ka lok. Duwai ïa nga ba ngan ïoh life partner. Pastor duwai ïa nga ba u kurim jong nga un kylla, ba u lok jong nga un kylla. Duwai ka paid ka para ka ïing sem, duwai ba nga don ka jingsuk ka ïing sem. Wat la kita kiei kiei baroh ki long kiba donkam. Hynrei kita kiei kiei baroh ki long kiba kynja doh suda. Bad u Apostol Paul um ju duwai kiba ngeit da kata ka rukom. Um ju duwai, ki synran baroh khoit kim ju duwai ïa kiba ngeit da kata ka rukom. Ngin ïa peit kumno u Apostol duwai, Apostol Paul. Ha ka shithi jong u Apostol Paul sha ki nong Ephesus ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba 16, u Paul u duwai u ong kumne, nga duwai ba U Blei un ai ïa phi katba kum ka jingkynrei spah jong ka burom jong u, ba un pynkhlaiñ ïa phi da u mynsiem ha u briew ba shapoh. Ba un pynkhlaiñ ïa phi ha u briew ba shapoh jong phi. U Apostol Paul u duwai ba kiba ngeit kin khlaiñ ha u briew ba shapoh. Ngi pat ngi duwai ba ngin khlaiñ ha u briew ba shabar. Ngin ïoh kam ïoh jam. Ba une u briew uba shabar jong nga, kane ka met jong nga kan ïoh jingkhiah. Ngi duwai ïa kaei kaei kaba long shaphang u briew ba shabar. Apostol Paul u duwai shaphang u briew uba shapoh. Phi, kane ka dei ka jingïapher hapdeng jong ka balang kaba nyngkong ha ka spah snem kaba nyngkong bad ka balang mynta ha ka spah snem kaba 21. Ngi ïa kynja doh palat palat. Ngam ong ba nga len ïa kine kiei kiei baroh, ngam ong ba kim donkam. Ka spah ka donkam, ka pisa donkam, ka kam ka jam ka donkam, u briew u donkam, ka briew ka donkam. U lok donkam ban kylla, u khun u donkam ban kylla, ka ïing ka sem ka donkam ban ïoh jingsuk, hooid, kine ki dei kiei kiei ba donkam. Hynrei ban shu peit sah ïa ka jingim da kane ka dur ha kaei kaei kaba dei shaphang u briew ba shabar, ka dei ka jingïohi kaba jyndong, kaba tban, kaba lyngkot. Ka dei ka jingïohi kaba lyngkot. Ngin ïa peit dei kumno u Apostol Paul u duwai ïa kiba ngeit, u duwai kumne, ba kin ïoh jingkhlaiñ ha u briew ba shapoh jong ki. Dkhot ba 17 ka ong, bad ba U Khrist un shong kyrhai da ka jingngeit ha ki dohnud jong ngi. Ba yn ïoh sngewthuh ïa ngi ha ka jingïeit U Khrist. U duwai kumta. U duwai khnang ba ngin ïoh jingkhlaiñ ha u briew ba shapoh, bad ba U Khrist un shong da ka jingngeit ha ki dohnud jong ngi, khnang ba haba la pynsngewthuh bha ïa ngi ha ka jingïeit jong U Blei, ha ka jingïeit jong U Khrist. Sngap, u duwai shaphang ka jingïeit U Khrist ba kan ïoh sngewthuh ha ngi. Ngi pat kumno ba ngi phah duwai, pastor, ngim ju nang ban phah duwai kumne. Ngim ju kyrpad jingduwai, ngim ju phah prayer request sha ki pastor ba kin duwai, ba ngin ong, pastor, duwai ïa nga khnang ba ka jingïeit U Khrist kan ïoh ban sngewthuh ha ka jingim jong nga. Ngim ju phah kumta. Ngi ju phah duwai, pastor, duwai ïa nga ba ngan ïoh ïa u lok, ba ngan ïoh ïa u life partner jong nga, ba ngan ïoh kam ïoh jam. Ngi kynja doh palat. Ngam ong ba kim donkam, ngan ong biang, ki long kiba donkam. Hynrei ngi kynja doh palat. Da palat te, Nang ïa peit biang kumno u Apostol Paul u duwai. U ong, khnang ba ngin ïoh ithuh, khnang ba ngin ïoh shemphang bad ki riewkhuid baroh, kaei ka pynkiang, kaei ka jingjrong, kaei ka jingjylliew, bad ba ngin ïoh tip ïa ka jingïeit U Khrist kaba palat ïa ka jingtip baroh. Ka jingduwai jong u Apostol Paul ka ong kumne, ba ngin ïoh tip ïa ka pynkiang, ïa ka pynïeng, ïa ka jingjylliew jong ka jingïeit U Khrist ïa ngi, ka jingïeit kaba palat ïa ka jingshemphang, ka jingïeit kaba palat ïa ka jingtip baroh. Ba ngin ïoh ithuh ïa ka jingïeit U Khrist kaba palat ïa ka jingshemphang baroh, kaba palat ïa ka jingtip baroh. Ba yn ïoh pyndap ïa ngi da ka jingdap U Blei baroh. My goodness, hallelujah. U Apostol Paul duwai kumne, u ong, and to know the love of Christ, which passeth knowledge, that ye might be filled with all the fullness of God. Ba yn ïoh pyndap ïa phi da ka jingdap jong U Blei baroh. Hangno te phi ïohi ïa ngi shane mynta ba ngi ïa phah prayer request da kata ka dur? Ba ngin dap da ka jingdap jong U Blei baroh, ba ngan ïoh shemphang ïa ka jingïeit U Blei, ïa ka pynkiang jong ka, ïa ka pynïeng jong ka, ïa ka jingjylliew bad ka jingïar jong ka jingïeit U Khrist. Hangno ngi lap ïa ki prayer request kumta? Ki duna palat. Haba ong wan, haba ong phah duwai, ka mut duwai pastor ïa nga ba ngan khiah, nga pang. Duwai pastor ïa nga ba ngan, duwai phadar ïa nga ba ngan khiah. Nga la pang la kata snem, ngam ong ba kam donkam, ki donkam. Ka jingpyrkhiah ka donkam, ki kam bah ki donkam, ka jingkyrkhu kiba donkam, ka kam ka jam donkam, u briew donkam. Hynrei kita ki dei kiei kiei kiba kynja doh, kiba long temporary, kiban sa jah noh ha kawei ka sngi. Phi phah duwai phin koit na ka jingpang. Ynda haba phi koit, shabas, praise the Lord, phin sa pang biang. Bad kaba khatduh ka dei phin ïap. Kam myntoi aïu, kam myntoi ei ei, ong Solomon. Baroh ka long ba thala suda. Ka jingpynkhiah, ka spah, ka phew, ka jingsuk kaba ha kane ka doh, ka kam ka jam, u briew ka briew, baroh ka long ba thala bad ka bym myntoi suda, ong Solomon. Kaba donkam ka dei ba phin focus, ba phin peit sha lyndet kine kiei kiei baroh. Ngam sha u briew ba shapoh. Bad to da kwah dik dik ba phin sngewthuh ïa U Khrist bad ïa ka bor jong ka jingmihpat. Ba phin sngewthuh ïa ka jingïeit jong U Blei kaba khraw haduh katta katta. Ba phin ïoh dap da ka jingdap U Blei baroh. Phi, ngi, haba ngi kwah ba ngin dap da U Blei, dei ne em? Ngi kwah ban ïoh dap da ka jingïeit da U Blei baroh. Paul ong kumne, ba phin dap da ka jingdap U Blei baroh, phi donkam ban tip ïa ka jingïeit U Khrist, ïa ka pynïeng jong ka, ïa ka pynkiang jong ka, ïa ka lynter jong ka, ïa ka jingjylliew jong ka. Lada phi tip ïa ka jingïeit U Khrist, ïa ka pynkiang, ïa ka pynïeng, ïa ka jingjylliew bad ïa ka jingïar jong ka, ïa ka lynter jong ka, phin dap da ka jingdap jong U Blei baroh. Kata ka dei kaba ngi angnud, dei ne em? Ngi kwah ban dap da ka jingdap U Blei baroh. Bad u Paul u duwai kumne, tip ïa ka jingïeit U Khrist. Hallelujah. Ym dei tang kata, ngan sa peit ka lynnong kaba nyngkong. Kane ka dei na ka lynnong kaba lai, ka dkhot kaba 17 ter ter. Lada phi peit ïa ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 16, Paul ong kumne, ngam ju wai ban ainguh ïa U Blei namar jong phi ha ka jingduwai jong nga, ba U Blei uba U Kpa jong U Jisu Khrist, U Blei jong U Jisu Khrist ba U Kpa jong ka burom, un ai ha phi ïa u mynsiem jong ka jingstad bad ka jingpynpaw ïa ka jingtip ïa u. U duwai kumne u Apostol Paul, u duwai, ong, nga duwai ha U Blei jong U Jisu Khrist, U Trai jong ka burom, U Kpa jong ka burom, ba un ïoh ai ha phi ïa u mynsiem jong ka jingstad. Bad un ai ha phi ïa u mynsiem jong ka jingshemphang, jong ka jingpynpaw, bad ka jingtip ïa u. My goodness. Ngi pat ngi ïa kynja doh palat, ngi ïa khongpong palat. Bad haba ngi phah duwai ïa ino ino, haba phi sngew, phi ju sngew kumno ki briew ki duwai ha ïing mynne. Ka dei ka jingduwai kaba long shaphang kaei kaei kaba long temporary, shaphang kaei kaei kaba ha kane ka doh. Ngim ju nang ban duwai kumba duwai Apostol Paul. Bad u ong khnang ba ïa ki khmat jong ka jingshemphang jong phi yn ïoh pynshai, bad ba phin tip ïa ka jingkyrmen jong ka jingkhot jong u, kaba haduh katno kata ka jingroi spah jong ka burom jong u. My goodness. Ba phin ïoh tip haduh katno ka jingroi spah jong ka burom jong u, ba ïa ki khmat jong ka jingshemphang jong phi yn plie bad yn pynshai. Kane ka dei ka jingduwai jong Apostol Paul. U duwai u ong ba ïa ki khmat jong ka jingshemphang jong phi kin ïoh long kiba la plie, ba phin ïohi ïa ka jingkynroi spah jong ka burom U Blei, kaba dap ha ki riewkhuid, kaba shong ha ki riewkhuid. My goodness. Ki riewkhuid ka thew shaphang ki bangeit baroh. Ba phin ïoh tip ïa kata kaei, da ka phareng ka ong kumne, that you may know what is the exceeding greatness of his power toward us who believe, according to the working of his mighty power. Ba ngin ïoh tip kaba katno kata ka jingkhraw jong ka bor U Blei sha ngi kiba la ngeit, katba kum ka jingtrei jong ka bor bah jong u. Ba ngin ïoh tip ïa kata de, ba ngin ïoh tip ïa kata ka jingkhraw jong ka bor jong u ha ngi kiba ngeit, ïa kaba la trei bor bah katba kum ka bor jong u. Sngap, ba ngin ïoh tip ïa kata ka bor kaba trei ha ka jingim jong ngi, ka bor bah kaba trei ha ka jingim jong ngi. U Paul u duwai u ong ba ki khmat ka dohnud jong phi kin ïohi, ba kin shemphang, ba kin ïoh tip ïa kane ka bor bah kaba trei, ïa kaba u la wallam ha U Khrist mynba u la pynmihpat ïa u na kiba ïap, bad mynba u la pynshong ïa u sha ka kti kamon jong u ha ki jaka bneng. Peit, ba phin ïoh ithuh ïa ka bor kaba trei ha phi, kata ka bor kaba, baroh ka bor kaba U Blei u la leh, kaba trei ha phi mynta katba kum ka jingpynmihpat jong u ïa u Khun jong u mynba u pynshong ïa u sha ka kti kamon u Kpa ha ki jaka bneng. Kata ka dei ka jingduwai jong u Apostol Paul, ba ngin ïoh tip ïa kata ka bor kaba trei ha ngi. Kata ka bor baroh kaba trei ha ngi ka jia mynba u pynmihpat ïa U Khrist na kiba ïap. Ba ngin ïoh tip ïa kata ka bor pleng kaba trei bor bah ha ngi da ka jingpynmihpat ïa U Khrist na kiba ïap. Mano, ngan kylli phi, mano te ba poi pyrkhat kumta, mano ba ju poi kynmaw ban ïa duwai kumta? Ngim ju poi kynmaw namar ngim ju pule Baibl. Wat la da ngi pule Baibl ma kane ngim ju jooh khie ïa kine kiei, ngim ju poi kynmaw ïa kine kiei kiei. Ba pleng ka jingduwai ka dei ban long kumne, shaphang kaei kaei kaba kynja mynsiem, shaphang u briew ba shapoh jong ngi. Ha ka jingduwai jong ngi majority Khristan ka dei ka jingduwai shaphang kaei kaei ba kynja doh. Nga kwah ïa ngi ngin kylla ba mut. Sngap lok phi. Ngam ong ngam len ïa ka jingdonkam jong kane ka met. Ngi donkam ïa ka pisa, ngi donkam ïa ka kam ka jam, ngi donkam ïa u briew, ngi donkam ïa ka jingkoit jingkhiah, ngi donkam ïa ka jingsuk ka ïing sem, ngi donkam ïa kine kiei kiei baroh. Wat la ki long temporary ma kane. Hynrei ban shu neh ban sah kut hangne, ban shu neh sah sah hangne baroh shirta haduh ba leit sha lum jingtep, ka dei kaei kaei ka jinglyngkot jingmut. Ka dei kaei kaei ka jinglyngkot jong ka rukom pyrkhat jong ngi shaphang kaei kaba U Blei u leh namar jong ngi. Apostol Paul u leit kham jylliew bad u klet ïa kine kiei kiei kiba long temporary. U leit sha kaei kaei kaba long eternal. U leit sha kaei kaei kaba long permanent. Kaba long permanent ka dei u briew ba shapoh jong ngi, ba U Khrist un ïoh shong kyrhai da ka jingïeit ki dohnud jong ngi, khnang ba ngin ïoh tip ïa ka jingïeit jong u, ïa ka pynkiang, ïa ka lynter, ïa ka jingjylliew, ïa ka jingïar jong ka jingïeit U Khrist, khnang ba ngin ïoh dap da ka jingdap U Blei baroh. Ka jingduwai jong u Apostol Paul ka long ba ki khmat ka dohnud jong ngi kin long ba la plie ba ngin ïohi ïa kine kiei kiei baroh. Ngi long kiei ha U Khrist Jisu, bad kata ka bor kaba trei bor bah ha ka jingim jong ngi mynba u pynmihpat ïa U Khrist na kiba ïap bad mynba u pynshong ïa u sha ka kti kamon U Blei ha ki jaka bneng. Kata ka dei ban dei ka jingduwai jong ngi kaba long permanent bad kaba long kaba kynja mynsiem. Kano kano kaba long pyrshah ïa kane ka long temporary bad ka long kynja doh, bad kaban sa pyut noh ha kawei ka sngi, kaban sa kut sa duh sa dam noh ha kawei ka sngi. Phi khiah mynta, la shai ka sngi phin pang biang, la shem snem phin pang biang, hadien 10 snem phin pang biang, kaba khatduh phin ïap. Mynta ka sngi U Blei u jubab ïa ka jingduwai ka ïing ka sem jong phi, u khun jong phi u kylla ba mut. Phi ong mynta phi ïoh jingsuk. Ym don guarantee ban ïoh jingsuk. Hadien 5 snem kan wan kaei kaei, kan wan biang ka jingeh ha ïing sem jong phi. Hangne pyrthei ngin mad ïa ka jingjynjar bad ngin mad ïa ka jingeh hangne pyrthei. Ka jingeh kan ym kut haduh ïap. Kan ym kut ka jingeh haduh ban da ïap. So ban shu duwai sah ban lait jingeh ka dei ka jingduwai kaba long temporary, ka dei ka jingduwai ba kynja doh. To ngin leit kham jylliew ban ïa kaei kaei kaba long temporary. Ngin focus, ngin peit sha kaei kaei kaba long permanent, sha kaei kaei kaba long eternal, kaba long bymjukut, ka bym pyut shuh, kaban neh junom. Ka kam ka jam kan sa pyut. Ka pisa jong ngi kaba ngi pyllum baroh shi snem, baroh shi jingim kan sa pyut. Ngim lah ban rah ei ei haba ngi leit na kane ka pyrthei. Ngi wan thylli, ngi leit thylli. Ngi shu kamai katto katne tylli ki sngi ki snem kiba U Blei u ai ngi ha ka rta ba lyngkot jong ngi. Ngi kamai da ka spah, kan sa pyut. Ha kawei ka sngi kan sa duh sa dam. U briew, ka briew kaba ngi duwai baroh shi rta shi rta ban ïoh briew. Ynda ba ngi ïoh ïa u, ngi ïoh ïa ka, ngi tei ka longïing longsem, kin sa ïeh ïa ngi kawei ka sngi. Ma u ruh un ïeh, un ïap. Ma ka ruh kan ïeh, kan ïap. Ki khun jong ngi kin sa ïeh ïa ngi. Kata ka dei ka jingim hangne pyrthei. Ki dei kiei kiei kiba pyut suda, kiei kiei kiba myntoi suda. Kaba donkam ka long kiei kiei kiba kynja mynsiem. Kaei kaba donkam ka dei uta u briew ba shapoh jong ngi. To ngin kham focus ïa kine kiei kiei. Ngin kham kynja mynsiem. So ngin mane ïa U Blei, ngin shakri Blei, ym namar ba ngi khiah, ym namar ba u kyrkhu ïa ngi. La u kyrkhu lada um kyrkhu, lada ngi khiah lada ngim khiah, ngin shakri ïa U Blei la ha kano kano ka rukom. La u kyrkhu la um kyrkhu, la u pynkhiah la um pynkhiah, la nga ïoh kam ngam ïoh kam, la ka don ka jingsuk ha ïing lada kam don ka jingsuk ha ïing, ngan shakri ïa U Blei. Kata kan dei ka mindset jong ngi ha ka jingshakri Blei jong ngi.